Kalong mi jo gasang kasi rirai laban ka kong bakhiman runja ka badai ru kanong hikai college ka ong ba mentari kasi ka nang syai ba nang sutu ila kan niam tunrai habakren halo ka kubur gasang kilang menta kasi ka alpho trip ya yong ajal pusan highlight rung el ka kong bakhiman ka ong ba gasang kilang kalong ban wanra ia ka jia e ka jia tuli padang ikan kenriam penar boy wa lengam nadu rilang syadu kupri nadu brahma syadu sulma Kelampung ba kablai besar nya gasang kilang kentup gasang kasi besar rai asinong lai el kelakut no menta kasengi hadin lai sengi kenti lagi po hajar gi pai ba badon akan diam tunrai na keleng gari kasi jantia kira tu chikne kelampung keblong sibenta ban kese ya kejingek nyam tunrai ban yada ban penek pesa ya kira ya griti gedustul ukun kasi kada kumbala seng gilong shua man shua kapang pedang jong ne kelampung kalong ri la katunrai balong shua latang janai hak bakakong bakhimon renja kasim ya kebenta kongsan ban a gingkren hakano pai sengi kaong banado west kasihir na thajiwa kawamut kasruma sedu kabi anglong kebahap abrama na jante hiri kebahap akupri ka poilang ban keim ya katenrai om tang hakasiat ka kemen henry ban sutu khamha kenya dei ba katip riu tip lei bat kenya dei prabriu bat kenya dei bat unong thau Shuai kani kakong bakhimon ka yasam ya kasang prakhat jongka kani kelempung hal ka phang ka tip riu tip lei bat hawa kanong rim jong khasi kalong ban tip shua yo briu bat satip yo blei bat nakani ka daw kawan ka kentin tip riu tip lei hakajuk kapol ka ong ba badon hakaniam tanrai ga nang yabun nang ya roi keleng gi jaka bat hawa ka lek keleng gi jaka ban simenta haki seng kaseu lakadai shatai west kasihil is kasihil kenang bun gi bawan pai biang skaniam khasi hadin bagi rai kendu ya kijing ka ong ru babun bakala chwei pat ki jait niam ru kawan pai biang hadin bagi ya kendu ya kijing bat gi barai pha duai hakinong duai khasi om dei tang badai ni kan niam khas tenrai susu ka ong bakam dei ban ong bakaseng khasi ni kaseng rai kimla ban ai kijing ya da ndai kanu kan niam kam ai kijing ya da ndai kadai kijing kendu kam ni kijing syam jong gi breu ki bayo jing kerku ki wan pai biang sha kai sila ka jing try hakane sni la don du ka jing pen i la riti na gi trat seng kasi seng rat ba per ila gi rukom syat gi rukom ruai kat kum gi jing it ki ma bat ki rat ki snong jong ki na keleng gi jaka kisibai ki alai ban alai bam piknik station laung do mo plan ki ket ba kading ya ma ki ket nang to na laung do nda wala poi Baro mereka yang kekali tang ban start ya kekali rumla. Dah bala yawan kita isnong ki om. La da pem pen hiar ba pen ham no ya kene gading. Pen ha ya samit ba sa tayo hang ya khla. Pen ham no ya kene gading. Namar hang ni ki don ki spirit guardian. Ki ba safeguard. Ya kene ka khla. Balum don ki ba thambor le bor. La ne ki ba pencot ba pencilon. Namar kane ka khla kane ka ba besa. Ya ka umbam di ya baro ke nong song habam don ka khlau terkhong ka ngila nang yabun ngila nang yaroi ngila nang kiu bat habang alek kileng saudong syaki sengkersi ngachu shemba pidong nadu na ki thain west kasi hills ne ki east kasi hills ne nadu mingi do sep ngi ngai i babun ki bon pha syara ka rai hadi mar pen song thu yaki hadin ba kele kandu e ki jing nama bun sien pi ba haba ya kendu e jing abang pek abang lek keleng saudong syaki nong duai ru mdei ban ong tang ki badon hakinian tandai ki belek chiki nong duai hadi ma kira syamba ya kendu e jing don na pedeng jong ki bun ki long yeng ki ban awan phai dia syaka tandai kata kam dei ban ong ka jing momla jong sang hasi sang rat ban eye protection kanu kan yam mdei kan yam kam eye protection ndrei dei maki ka jing kendu ba ka jing ya teng kho kam jong ki khan tam we dei ba ka pang stom ka we dei ba ka dup ka du ka we dei ba ki jing shem jong ki ha ka jing em na kanu ka chaka ka ba ki yo ya kata ka jing kerku ki phai dan bun sien ki phai biang shaladin trai mat kan nyam tan rai ka long kum ka yeng i mei haba ukun ubaracha lani ubala sakman na yeng haba wan phai che yeng i mei kloan pediang te kum chur ka nyam tan rai chungi wat hadi ma kila phai di lawan ala ka chingei ru nda haba ki wan phai biang shalaka tan rai barwa ki badan kinong yalam maro kinong yalam ki badan ha kan nyam tan rai ki kloan ban pediang ki da ka ba ngau i dan bas ngau tenat bai ka be tulun lang bat ban ya long lang biang ka wei ka khubor jong sang hi lang hi
kalong ban ong ban wan ra ka jing ka jing teli hapdeng jongi ki khendriam ki penar ki bohoi ki war nadu rilang hadu kupli nadu brahma hadu nadu sarma hadu brahma tingai i kumba laong nadu rilang hadu kupli ngai i ba mentah ka ni ka lempung sengki lang ka balai pisan na keleng sodong ka bri unyo trap nadu na west khasi hills ngopeng nadu ki thain riwar ka bomot na sarma ngai i sha adu ki thain karbi anglong ki bahat na ka brahma ru ba na bat na janta hills ru ki bahat na kupli marok ya poilang ban pen khi im ya la ka tanrai om tang ha ka shat ka kemen ndai kumchu ban smau tho kham ha ka ji dei ba ka ti priyo ti play ka ji dei jungi para priyo ba ka ji dei ba law jong ta